Ki pajba jong kilai tli gisnong kanong trai sapngi jong kathang lang dong dai hagas ngi hat majai kilai mi pajba ban marmot hi ya kesurok kabala jot kat hado bakala pendik hado kata-kata yakalai kawan ki pajba nong song snong ringkat ki tiar kum ki mokyo ki lengka bat ki kali ban kit mau ki pajba nong song snong nado mau smai hado malang kona ki pajba kilai mi renti nado kopor khandai baje ban marmot ya kesurok kaba khasan kilometer hakani gajing marmot lami bania shimanta lang da kiriu rang ba nadu kisara shnong secretary shnong bat kiriu pajba hadu ban pendep kata hadu kapor sabaje no phaisngi nakaliang u assistant secretary ka shnong nong hawai ulaong ba kani ka surok kalong ka badon kam namar ka dei u botlom ya ka khai ka pateng bat kalai kawan hadu arpwai tli kishnong kipajba shnong nadu mausmai maukhar nong hawai bat kiwai de kishnong kidai ki ba im ha karap karyang kumta don kam ban penbha yaki surok kali knang bakan pensuk yaki nong rap haka khai pateng bat ka surok babha kan kintiu ru tang yaki nong rap henrai kalong ka ba don kam kerpang yaki bapang ki bastom nagliang kriu rang ba kilapen pau ka jingdiao mansiam namar ka jingbam shimkhia jong sarkar MDA balayalam daga NPP kumta ki sngaw ban kentu shaki bor sarkar katanat PWD bat khamtam ya UMLA ba un phaikmat bat snawlem halor ka jing ki pajba hakabay day bat kalay kawan dakaba pinyo no yaki surok rong ki babaha kumbayo lem ki way pat ki para nong song snong hapo kajala